Ngapdeng ngobhai pi baru ka Meghalaya Cuisine Channel. Mentasi ngamut peni hapi ya karukom shet jong kalang tara bat kum juru ya kapan talu. Ngijukot dia kene kum kalang tara. Ngide banpit bahaswa ya ka. Bat mynsiem nak tang benta ka bejem. Andal adap ko iki snap ngide ban ot stang no ya ka. Ya une usla bajar ngampat ngikot kum uban telu. Kami mariang kala ai bat kala penmi ye shibon ki jhur ki jhap ha kaba ngila ban im da ka babam ya kini ki jhur ki babang ha kani ka jing shet jongi ngin pendan kam ru ye utar khang ha ka jing shet jongi ngin pendan kam ye usok saw sok menken piat bat jira mantakasi ngan shet ya une ujhur ha ka rukom kaba simple ngana pendan kam ya ki ketung. Anda dap ot ngide ben sat bha ya kini ki jhur. Te mentang sedang no ya karukom shet. Ngalak ber kendiat jira. Kenang bakal dup sma ubi. Datin semua kenat ban ber jira tekila ban kentat ya kene ke benta. Anda dap sedi upya de ban ber no ishermet. Benta ngasdi lang no ya terkang. Lang tara bat kum juru ya kepan telu. Ber lu kat kum ke jingbang jengpi. Ailat bakan i kumba kyrsan lani arpom de e. Te saantat hi lada kasedang ing te pide ban king. De ban sedi lang no yo sok saw. Dia bentap no adu bah ka sok saw kan i bah. Dia mempen luit ya usok saw enda ulai. Kini ka jing shet kala i emta. Kini ki jhur klau ki long ki babang hadu kata-kata. Te piru saya persang men shet ya kini ka resepi. Namar ka long shisha ka basuk. Nada pi itnat ya kini ka video. Ngobha ban I like, ban comment, wadam klik ban subscribe, bat kum juru sa share ki parlo, khublei shibon.